Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kadba ka program ya kabala tip kum ka state talent identification arajar arpuar kadang yat shat nakaway ka district shakaway pat hapo ka jilla ka MSOA kalalap baki don ki Khynnah school na ka jilla ki badon ya ka Jingsted ban Mareh kum Kito ki ba nakari Australia na nakari United States of America. Ya kanila penpau da working president jong ke MSOA uba John F. Kharshiyeng ha ka jing penlong ya ka state talent identification arajar arpuar ha mairang Eastern West Khasi Hills district ha ka arpotrik ubnai naitung arajar arpuar. Uba John ula ongru bagani ka program kalong ka badon kambat ka bamento sya henry ka jingkeli mentapat kalong ka ka baka sorkar kan le na ka benta kini ki Khynnah ki badan sam. Ready, set, go. Kani ke program mentah kadai hadirin bang wilayah keren bang sokar. Kai kalenti badiok sei kisap. Banwat ikisap kiban poi shadu ka national jog India. Ban poi shaka Commonwealth Games, ban poi shaka Asian Games, ban poi shaka World Championship, ban poi shaka kathong ka bakhadu katari ka Olympics. Te hadin ke jia keren jia tai ko sarkar. Hadin ka bangi la persang la buntli rukom persang mo hak sports. Te hadin ke jia keren basani bang ila yo punya kendo igini ke Olympian. Ya kani ka testing program talent identification la le teng how arja khatnyo. Tendai ka de ha pakut arja khatnyo kawan ka election but kawan ka sarkar thmai kawan ka mukhya minister thmai commissioner thmai director thmai la ha punya keren but kat banginang ya keren ban tengi kani kawan nok lockdown. Di dokumen ba mo ta kala ini lockdown yo punya ini program. But kani ka program kalong mutaksi kalong south to test. Kiyo ikiti Khynnah ki Mareh ka 4 meter sprint kadang sa hapo kadika 4 meter ka ladder run kadang ka compass drill to baki mo kadang ru ka vertical jump namar ba ya jing thau baro lale digitally ko mo diktiar ki core jo ki start ko perthai ladder ni lokbi lokpai bok fi ko mo khamsha jet Khynnah khon janga namar ba de botbit tam gupta hangni la Mareh di machine go thau kumbuki ok tem parang numbers don't lie kani ka yarap iki coach karap iki kimi pa bantip la ki khun khiti juki donne mi gari sap kani ka jung persang kalong ko bakong san te ka Meghalaya State Olympic na ko bli ki khot baro ki bla shim ya ka rangba bangin khot ya kini ki resta mo bakin ai gadi ke Jingsted igi ban yo ban sei sap let's see ngala ban ngidi ke jilla ka bin tong hapor India susarong ke bingil shim gadi ke sinjam ban sei sap malum mala min nga kali gini ke report ke bingyo na rilom garu bat nama korwat ke bingil adap uang habang shim tangi ke balkat sai ba ke Jing Mareh ha ka Jing gini south week test yo shfamut ki sindang rewut ki thai ki badon ka speed ba ka performance Ryngkat ba Australia ba USA but ka ba kham lengo kalau orang bagi Mareh di ke Klam Juti
ki Mareh ki madan ki bakham mo bomlong bo pli dengan so kani kalau ke ai ke ba sultanat ka kuwa te nal mohrat ki la sei lai tu ki kerteng ki badan haka tak kerdan ke bakarpang ke baki ong elit dengan so ban pun syai ya baro bahwa ubatai uyan kambel yangi ba haba ong elit kamut de khna ka speed jong Australia ni USA bulan don na ka trainings program ka ba sang slam ti wong mundur ki khna jo phi ki bangi lap menta ki de ki bom don training ki bom don coach wat tang ka athletic ka synthetic track apo tura ka rilum garong padan ki nang sta menta na ka ka national game nrei ki la yo lupai ka speed ka ba Ryngkat ba ka percaya so tenat mentan dang pasiaw ngaba kawai ne argut khna kalami rekod ko ba shirkai hangni hamai rang ta bo empat di school you ni sai shwit tikini long ke ki rukom sei ki sop da ka Jingsted jong ko pertai jong ki ri ba job medal de hotuli ha ko bo tingi kermen da gadi jing yarap sarkar da gadi jing persang jui in sala ban sei yak sap kerpang jing ni mita kalong dalayo igini ki sispa arspa laispa ngut nagini ki nro hajar ngut ne nyo hajar ngut ka bengitas mata le yu bat ki tekani karang ya ji karan bakani ka kanhon namagini ki kanhon ki ai ki trailu bat ki academy ki world renowned academies ne ki mo ber tekini ki penbiang connection kumno bagi kena kin poi ha jeka ki betibet ban yo tes ki kumbah nrubuna le snap tengah somba kani ngi ai kublek sokal bakal shan kani program nget bakani ko program kan yai biteng man kaslam kena ki betam yo wan mata ki lawan sang dia sibslam mo to gini kilong ki Jingsted ko pertai ha ka sei sap bat ni wara ai kata Jingsted na kalian ka masui sarkar kalian department of sports ban persang da kani gelinti beras kata ni ya export ni persang kena ki persang halai bola jong ki pa sikit akademi kat bodan ai Ndai ngi ku ka Meghalaya State Olympic ngi lenga ni kwa ban seino yaki sap ban pois kerjan juga pertai bat ngai scam ba lengba kani ka program ngin salap yaki khna bat ka shong hak sarkar ka jing kershang sarkar kumlo lese ngin hap penbiang scholarship gitu khna lese ngin hap pendap ya ka mo ngin hap bo gini ki khna ya academy ki biang lese ngin hap kerpang ka training yaki coaches te kata ko war kalong begini keren baru sarkar kumno bagandan ko ka institute mo ka performance and monitoring center kum bakilong ha kari ju gini ha Australia ka jing thumu kolong ha kata ka institute kolong lada u tolak hindak taksi ke ikada ka bakla ka pam duna ka thia karan psychological issues mo ka physio na dok shado ka ik bala pelong sarkar ban peteng yang ini kolong ba haka arjar khat new ka report live phone ki khna jungi ki janya kot Ryngkat ka taka jing ka speed jungi pat ka ayu jung percaya dan re mo bo please mu salut gitu ki live phone amar ba khat new bat mentala san snap arja khat new menta telesi ki la miss ki window subhan mo makawan ka lockdown kawan kini kita ka pentut ay percaya Andre katur kalalong ko ga benchmark ini hadu mentah si kebangile igani ka test menta katkum ka data kamut ka katkum ka result ka arjah mi kat new lapau bakani ka arjar apu ar menta kala nang break ya ka rekod jo kate kamut ngila nang lap su exap kena ibala nang khamsir kai su igate ka arjar kat new dena makata ngi habat test man ka snem kumile agini giri ka budget ko ministry of sports jo ska india arjar arpo Tokyo Olympic nga compare arjar hatway ko budget long rus pa sang penyo pro arjar arpo ai kublek soka du prime minister body ka kiyo siya ka arhajar aspa kro 400% increase haka allocation in sports but misayo neutral mera kamde ko batat program ru ka shongdor nga shimi ki jingkhen kumnu ki pulut yuki ka sarkar pilak kala shungdor yaki $10 million $10 million banjo 2 gold medal da se calculate mo $10 sen dia la pagan pulut ndalakut kani ka test
haka Hundai tere. Kani ka team H10 group na UK haka jingilam jong New Olympian Australia. Kin submit ka report ka analysis jong ki how to yo balai. Kin ai kini di kategori E, kini di super elite nang ta salah kili gerdan kita group A B C mo. Nama hab ailat biang gini di berklem poi sejerong mo yo mlang nang yo ki yo jingkai ko biang ta pon rupunai ndai bana ni ki coach la jong ne ki coach nong ni gudan to yo ham tibet ta ka performance ki haka 10 meter haka 20 meter sprint la da Khynnah ki Mareh hapo lai second ko mukla de ki ka performance ko share kai ba hang ni haka jam la da ki sentang ki cross kan rupo saneng kamut klade ka jam ko ba centimeters ko de pula share kai haba ha garwil sing yo ba jam ni pusa centimeters. Haka 10 meter ladder run dang don wi Khynnah mtan ngarang shio ulashon kerpang i kedur i keteng i wanda shisha maule sila Mareh ko ka record speed po Meghalaya mata haka 10 meter ladder run da ka ba Mareh hapo 9.14 seconds for a girl mata ka tai kala dik speed ko sekai wang huyan kan se ini wi Khynnah kentai akor bandri janai lingdo nonglai. Wow, ini li Mareh 2.59 seconds katsan sinem. Kamut kanang rit kerta, kanang Mareh stat kamut ketika advantage ke jumutoi ke jela. Nomor katsan sinem pinang don sa south sinem ba pin peak kan. Te ke jigli mata kalong ke MSW. Suka Meghalaya kan lek mnui ini. Ke burko, ye kini kisap pang Khynnah kata ka jingi keren kelanang ya. Bat kenika kenhon ba kumlungin kin sa ai ha report bi ke ikabengi di bele ha katayo balai jumbai August.